cái jing không lấy piu sẽ biết cái khu bor jonga hai cái por kalong cái jiu cái ngeit ho Khrist Hynrei kim yo ji pynim Balei cũng nó cái jiu cái ngeit chapang Khrist Balei cái jingngeit jingi chapang Khrist ka long cắt kum cái jingngeit jong cái jiu kata cái jingngeit jimi kanom pynim yingi ngarong biang ki jiu ki nge chapang Khrist ne kim yo jing Balei ngat pan ipin ne ka Bible Balei kim yo jing ki nge ho Khrist ka jingngeit ho Khrist ka ba kumno kata ka jingngeit ho Khrist ka ba aji pynim pin yo i kat bana aji kai ki nge chapang Khrist kumne haga sambal ka ba arung ka banyo ka dekot ka ba khat a Blei ukren ho David ude syiem sama David ude syiem hani gapor baru ithol pa syapang ithol pa udah kren ho David ong kumne ong te nda habala pendep igi singi jimi kemot haba hadir melia habala pendep igi singi jimi te men yo thiap lam gi lemar gi pa jimi bat ngan bu yo sembah ngan pelong yo sembah na den jome bat uban mi na sengka jome bat ngan pen scam ni hima jo Blei hima na maru de deus untai ye ke ying jinga ota wan mi na sengka jome untai ye ke ying nam ta ga kerteng jinga bat un pen scam ye ga khet bat ngan pen scam ye ga khet jo junom kat khot khan briew bat ke ying jome bat ka hima jome on pynsleh meka junom hakmat jome bat ka khet bat ye ka khet jome on pynsleh halakarta ki jiu ki nge kumno chapang Khrist kade ka khubor ki jiu ki up yo ne ukhon jong David uban rak pateng ye ka khet jong David uban yo pateng uban syynshar ga jaka jong David ki up you ki nge kumno chapang tau Khrist ya syabanga pimyo i yaga ktin Khrist hangne resnga bakat bana batakan asya haga kitab jong Daniel ngan pulih kawe kitab Daniel ro kolong banyohi haga kitab Daniel ro banyo kan kor bakat sa ukran jepang Khrist ukran jepang ta ukon jong Blei wan sawan uba ka jingwan jo kolong bom jeko wong ni te on ai ui ki jingshar kan khot ka bakat sa nyo khat sa on ai ui ki jingshar bar ka burong bat ki hima bat ki briew baro bat ki bat jai penrew bat ki thlek baro ki mon ban mane yo ka jingshar jo kolong ka jingshar ka ban ne junom bat ka banom kutsho bat ke hima jo ba ye ke hima jo onam la ban penjot ki ju haba ki pule gini de khot ki up yo ta uban sawan uba ka jingshar jo kolong junom ngan pule zgawe kitab Maika ka kitab jo Maika no basan ngala pule kini sisen ngan pule bia kalong ka basan ngut khorbaar mapha ka Bethlehem Efrata wala da phalong ka berit da pedang ki hajar jong ka Juda hare na pha unmi unong syynshar uban syynshar ha Israel uba ka jinglait juku kalong nado menberim nado bom jukot ki jiu haba ki pule ga testament berim kilap iki negit khot bat ki up yo ne unong syynshar Khrist haki jiu kemut unong syynshar ha Israel ki jiu ki Khrist haki jiu kemut unong uba wana kalain jong David uba yok pateng ga khet jong David uban syynshar piti balai ki abi unamar ba yaga khet jong David lene yaga hima jong ki Israel lapan pra lapan jotno khabdo khatwai daga jingwan herkma jong syiem Babylon urongno yaga hima Juda shado Babylon Daniel don hakari rebom tit Blei ukren baru ithol pa syapang une uban sawan ubadei ukon jong Blei ubadei ukon jong briew ki jiu ki up yota haba ki up yo but ki haba ngong gumta undeus em phi kilipi om
omdan Khrist, omdan ke kerteng Khrist, hani kamdan ke kerteng Khrist, haga jingshar, haga Bible Testament berim kamdan. Tahu kan ada lesi belak berkelingan sa jinghikai kat pinsleh tu kat jinghikai. Haga jingkayo Jisu, haga jingkayo Jisu ki rustat dari mengi kiwan buat ki ong haga nong ba kiwan dari rustat dari mengi kiwan ki keliu kiwan habet Jerusalem ki keliu syiem yo Herod ki ong gumne ki ong hangno lakha syiem ki junom barmi yo iyo klor ju ki keli ki ong hangno lakha syiem ki ju ki rustat kiwan mat kiwat yo syiem jo ki ju piti balai kiwat syiem ki ju namar hak to por undan syiem ju hak to por ke hima isur ka do no ala Ethiopia na do ki kam ki kitab syiem ka ba ke hima Israel kala do no but kini rustat kiwan wat yo to syiem marsen wat yo marsen kili hangno ka ko syiem ju u Herod u bomde u ju sapa u Herod nde ju u kaisar u sutungi u ban pet yaki ju apo Jerusalem but u kendit threat kumbayo trong zen u syiem jo ki ju namar so tenat so tenat ye kata ka idea but pitip ke eg boleh gumne u khot ye ki nong tho kemot ki nong record ye ka testament berim baru ko ma to ko por undon testament thamai ki tho do u daga siapan record ye ka we ka copy hedin ka we ka copy ban penne pensa ye ki jing tho jongki te u khot ye ki bar ong kat kum na ka jing tho jongpi ki ju pigi bade ki ju kat kum ka jing tho jongpi nga ngam do ju hangno phla ba on khayo Khrist sapa ki rustat ki kli hangno kha kon syiem u Herod u khot ki bo ong hangno on kha Khrist yo Khrist kumno Herod tip begini ka idea ba de Khrist namar hagi ju Khrist kamon syiem hello hagi ju am kon syiem bahir na kala nyu de ude uta ke nyu Khrist hagi ju bat na kata daw but kumno kinge Jepang tau Khrist Jepang tau syiem ubani bteng ye kedebet kinge Jepang ju uba unom de ban yap unga sa su junom namar lada Blei ong ka hima ju kam do no lanu kemut unde ban lo unde ban yap ude ban yasa su junom kata kada gor kom berkat ju ki ju ken ma ga kana Jepang kumno Jisu khot isun ranju wal u khot ye sunran ju ong kumno ki berkat Jepang jenga kat sewa pilet ki sunran ki ong don bo ong me hagalong ba kanru jong u Matias ki don bo ong me ba me de u no tu u weni no tulpa don bo ong me de u Elijah don bo ong ba me de u Yohanes Baptist don bo ong me de u Jeremia u Jisu u la pai sing sunran ju la kli u ong mihpat pi ong kumno yenga khot ba kanru no ba kanru khot kanru Matias u Petros, u Simon Petros la jual ong melo u Khrist u khun jong Blei so u Khrist hagi ju u Khrist kemo u khun jong Blei leda u de khun jong Blei kemo de u briew kata de gor kom berkat jong ju pasapi kata gor kom berkat syapang u Khrist u bade u khun jong Blei u bat u bom ya kata ka jingngeit kum kata kamla ban pynim you know haleluya atip pi kendit thret de sngap kat bana hekai ki jiu ki tibo ta Khrist unde khon jong Blei hadin bo Petros ong de u Khrist khon jong Blei u Jisu itu pas pang u ong ngan lech Jerusalem but on penyap yang u Petros so tenat di kata piti Balei so tenat u ong hakit hordam go kan rat nai lech naman ngadang dep ong mentan mede u Khrist haga jingmut jengi ki jiu ngi tip ka kum ngat testament berim jengi bau tau Khrist unwan bat syynshar haga khet de junom onam yap dalele kata de gor kom berkat jeng ju syapang Khrist bat kata gor kom ngeit kum ta kanam la ban pynim you know nga khila banong kum nom la pynim ta ngan IP ke proof ye ke sabut haga kitab haga siti pol sing no ro blong ba shipho ngan polepi ka khot ban kom
Ko pra bangai ke jing angnot bar ke jing doa jing hau blem tagi Israel kalong bakin yo jing pynim. So upetra upolo de Jew hara generally ke kum ke jat penriu hishit telo. Kum ke jat penriu kelum. Ke jat penriu Jew hi kam yo jing pynim da ka ba shyngai hau Khrist. Hello. Da ka ba shyngai hau Khrist kam yo jing pynim. Namar ke jingngeit jiki Jepang Khrist kadai ke jingngeit ka ba utau Khrist unam yapshu. Hello. Baru polu dua ngada phla Shapang jaki ngada tik ikene gwe baki don ni gijing syiem Shapang Blei Hynrei kat bakum ke jingtep ong la banga kat bakum ke jingtep. Kemudian ayo bo pol kat bakum ke jingtep kemudian kumne ke jingtep Jepang Khrist. Ke jingtep jong ki jiu Jepang Khrist kalomba nda wan mo unam yap. Hare ke jingtep jong pol Jepang Khrist bat kene ba kadeyo Khrist bon yap hadin ga ta unsa mihpat. Te ki jiu ki syiem hadok kata-kata tak hadok bagi penyap briew. Namar Balei ki jiu ki penyap briew. Waru poro manusia syabun yo ingani ha syabun itu yo Khrist Jesu syabun soto ke gospel udah no penyap briew. Baru polo ki de syiem pala-pala hadok bagi penyap briew. Tan ki syiem ju ki nam tahu Balei kalong klaim jingtep. Klaim jingtep fangai klaim jingtep Jepang Khrist bakadeyo Khrist bon yap. Hadin ga ta no syubron. Ki jiu ki berkat Jepang Khrist kumne. Ba ndawan mau un penyap ya ki syiem jong ni perthai ki basensha hara ta ka por basensha ya ka perthai de himarom ba kinge ndabo Khrist wan un penyap yo kaisar un penyap yo pilat un penyap yo herod bat un penyap pat ya hima bagini sensha Jerusalem bat ngilong kejat reo ke akhli kata de ko berkat jong ki jiu ngan penkut syab ngan penkut ngan puli pi ne kawai na kam apostol. Kanina dia kau berkat begini. Wat kisenram yo Jesu ki manla mat pei tung sola ad pei. Barade mo Jesu mihpat. Ki wan bat ki kliu Jesu ki om kum ne long wa nyngkong kam apostol no nyngkong thot penriu. Ki da wan ba ki lumlang ki kliu Jesu ki om atrai lano men penyopat ya ka hima ha Israel. Sa ke jimot jiki kedai ba Jepang ka hima ka bakan jado. Ndabo Khrist wan obde khun jong David wana lan nakalan jong David. Bat kekam jo kolong buun pen yopat ya hima Israel. Wat ki senram jong Jesu dalade kim tep Jepang Khrist kim dalade jing tep Jepang Khrist. Ngam om ki bio jebet mo don prenjgi ha ki hadin ki sosngoto kemot ayu ta Khrist ba ngan jinghikai nang ne ngan bteng ko pat gopon. Pitim nam ka jingngeit jong ki jiu Jepang Khrist kana pani ki namar ki ngeit bau ta Khrist umyam. Ka jingngeit Jepang Khrist ubom la banyap kamla ba pynim ni no. Hare ka jingngeit ka bangeit bau Khrist wan ha ka do bat udaya paru mihpat kata ke jingngeit ka pynim briew. Belum kur kui pi ngasa tempat ini jinghikai. Amen.